Te mentangan ya tu ya ka khana bat ya ka story jong ka actress Sonali Bendre. Kanai kadai ka wei ka actress ka bakpau nam hapo kari India. Haki snem 6,000 khandai spa khandai pheu. Bat ong kanai ka actress kadai ka wei ka actress ka bakpau nam bat kadai ru ka wei ka actress ka ba bhabriu ha haka jing im ka jongka. Bat ya kanai ka Sonali Bendre ki pajba ki bapo kari India. Ki ej bat ki kershan bha ya kene ka actress bat balai pat ka ja kansano na kita kinong kershan ki ba ej ya kene ka actress ya mentang ni phai bat ya mentang ni pej ya kene ka actress Sonali Bendre bat ong kene ka actress Sonali Bendre ka sedang ningkong ya ka ban pau nam ka jing im ka jungka de husnem 6,000 khandai spa khandai pesau haka karta ka ba khat khandai snem ka jungka bat kala long kum ka wei ka model ka ba pau nam ha bat la kharu ya ka de ka shitrik jong benai Januari ha usnem 6,000 khandai spa nyuksan hapo Mumbai bat hapo kanong ba Maharashtra bat long kene ka actress hadin ba kala yo ya kata ka jing pau nam ha ka jing im bat ha ka jing long jing man jong ka bat ka dur ka ba bhabriu ka jong ka bat kelas dangi ke banjon sa kini kikam ak film de husnem 6,000 khandai spa khandai pun riu hakawei ke film kabal ai kerting dil jale bat lo ongru ba kelas dang ru ikaban ak shu sa ha usnem 6,000 khandai spa khandai pupra haka major sam bat kal akru aka film sarfarush ha usnem 6,000 khandai spa khandai bat hakawei ke film kabal ai kerting hum sat hin kini ki film ya kabakane ka actress Sonali Bendre kala ak ka jing im ka jongka bat kadai ru ka actress ka bapau nam bat kadai ru ka actress ka baki pajba ki ju ai ka jing kershan ya kane ka Sonali Bendre nreil ong kumbang ong mene balai ka ja kansano nakini kin pajba lane nakini kinong kershan ki ba ike ki jongka long ba kane ka actress Sonali Bendre ka matno ya ke lenti ke bae bat ke yo no ya ke jingpang kansar ha ke jing im ke jungka bat kani ke Sonali Bendre ke im ha peding ke jing jenjar ke im ha peding ke jing yale ha ke jing im ke jungka namar bu uni knyang jingpang ubala sanshar ya kani ke Sonali ha ke jing im bat ka met ke jungka bat uni kansar uni knyang bampong ya ka bangi kum ki khasi ni juong ba udai uta uknyang uba satar ba jar ki briu ki ba yo i une uknyang kim don ya kata ke jing la im lane om don kata ke jing kermen ha ke jing im ke jongka bat ong kane ka Sonali Bendre ke juyale bat ke juyakun ya une uknyang jingpang na ka wei ka Porsche ka wei pan bat ke ka balajai kane ka actress de husnem 6,000 khandai spa khandai pupra hadin bakla yo ya ka ban aki kane ka film bat loong ba hadin bakla yo mat kene ke jingpang ke jing stom ha ke jing im ke jongka la bun telikisnem bat long de husnem 6,000 khandai spa khandai pupra kumbang la de ke ban ong ya ka bakane ke actress kamat ha pedeng ke jing kemen ha pedeng ke jinglong kum ke actress ke bakpau nam ha ke jing im ke jongka bat loong pat hadin bakla mat ikene ke jingpang hadin bakla mat ikene ke jing yakun ke jongka bakumno bukan yo ke jing job bakumno bukan yo ke jing khia na uni uknyang jingpang uni ukansar batlong de husnem 6,000 khapra klami perthei yakban penpau ki million ngut ki brew ya ka ba maka kladep ya ka ban job ya ka ba maka kla yo ke jing laj im na uni uknyang jingpang bat kalami shikine ki million ngut ya ka ban penpau ya ka ba maka kladep ya ka ban job ya ke jing khia na uni knyang jingpang kansar bat kalong ru ka wei ka benta ya ka ban ai mensim ya ki wei pat ki brew ki ba yo mat ya uni knyang kansar ha ke jing im ke jungki ka ba man kisngi te ha ke ne ka por ka ba menta ngam shem la don shibun ki benta ya ka ban wanra ke story jong ke ne ka actress Sonali Bendre re tangkini ki kantin ke bakhandiat kuble shibun ya pi ki parlok ki biju kershan ya kene ke channel ke jonga